Kejayau Air Transport Society Jets kala pelai pai ba ya ke ambulance bat ki e-scooter hajayau lower Lansuna Lane ha ke jingdon lang MLA ke 17 North Shillong constituency uba Edelbert Nongrom kum ukongsan bat UMDC ke 19 Jayau constituency uba Denzel Chen Simbot Kongsan kinong ilam shnong bat ki wei shwa ban pelai ya ke tei ki kali ki ban ai jing shakri ya ki nong shong shnong emily kumukong san ulah kentu ya ki samla ba ki dei ban eno ya ka to ka kentin ka baong hari la jong le kat bamon henry ban ong no pan ba hari la jong dei ban yeng no hala ki jong ki kejan ulo ong ba ukwa ban khat ya ki khun samla ba ken eno ya ka to ka sur ka ba ki ong hari la jong le kat bamon henry don kampan ban ong ba hari la jong don kam ban yeng hala ki jong ki kejan ka jing ong jong ki katu kan ni bahari la jong le kat baman ka penslur ye ki wei namar baro kum ki jing thau la juong ka ni ka kentin ba kala dei ka por banya kran para jat ben rio henry ka donru ka por ba hab banya kran ya ka long brio man brio namar don la ka jong ka hok bat umla ban pen khen ya ka ta ka hok bat kum ubrio shiman umla banya pen yala ka jong ka nongrim bat kumta rahi kairu yaki wei pat ki jat ban riu ba kimde ban sedang ban kentur sha ki hok ka jat ban riu khasi namar lada ki kentur sha ka hok ki wei kamun ka jingsuk kanom dan Sashisin kemalangi baro ni saki ni kasih ko bakumen bakrao ako akan penpau ni de habri ka ambulance syalian kamon manis ni kadiang skuti ako akan keren de ako ban room kejemut perkhat jongi lang baro ki try ba penongkam bari ki wei pat ki pai ba penongkam ita ka ambulance haki haka artali jemut nakaliang ki try kinum dei ban bu business sakmat mo lagi ban bu service sakmat ndrei adang ibu patang ka service ru klam ka business ru kanum long adang ibu tang ka business ru kata organ feel maka ambulance kadai ka panikong kadai service ngai ko apan kentu ipai ba panong kamru kin so thu amar ki try ba panong kam ki ambulance kalau hectic bahai ki maka penli ka bai maintenance ka bai driver ka bai petrol tikin so thu pat ka jong kamram ban ailat eki ru kin bu service sakmat kin bu ka business hadian ako apan keren ru apde ki scooties kumang lei ka jenglong indiscipline jong ni ki arshaka habaro ki banta jong ka sorsulong bat ki wei pat ki banta nangis scam baka jets 24/7 kan pedi kan uksa baba kin long discipline riders kin tip hanu bade ban simpas ban overtaken bat hanu ka spot ka bade ban simpas lakade nakaliang kamon ngamut kidon ru ki pamtip ka ban nakaliang kadiang ru ki simpas mo ki ya wrong side wrong ways kani ka ban wanra ru i ka jonong rescue yaki bade ki pai ba ti ko aru ba jets 24/7 kanong manuksa ban peni syaki wei pat ba ki wei pat kila ban syanya na ka banta ka jik syakari ka jongki kita ini kentien ngasih boleh ka bat ngan permenaru ba ya ka ambulance pada skuti la pelai pai ba hane ke sini bang ambulance kiri
ngakot aware kum unong mikmat ubadon ke jingkit kli responsible representative om tang jo constituency nei jong ka chai pan rio ngako ban khot ya ki khun sama oken eno ya tu ka sor ka bakiong hari la jong lekat bamon nei dong kam pat anong hari la jong ni dong kam ban yeng halaki jong kitjan Kajingong jong ki katu kan ni bahari la jong in le ka bamon kapan slur ya ki wei pat amar baro kum kijing thau na juong hili kentien bakadai ka por ka bangin ya keren ya ki para jai benrio ka bolong ki community mereka donru ka por ka bunghap ya keren ya ki humanity kajing im Chelong beriau. Amang idon lah jong kahok. Imak an perkai ni tak kahok. Bat ngai di simet. Dawa burom. Kumanglo banganong compromise. Ya kanong rem. Nasungo boblay. Uya kersa ni hadu mentah. Haginuno ki benta ke jia lenti. Jong kecingim. Bat ngahikai ya ki weipat. Ki bamdai ki cai bendriu jongi. Wat sedang ban encroach sakahok ke jongi. Mada fian kruc kau ka jongi komut maka jing sup kanong don kani kadai gawai ka bang ako manai jing kublai kerpang ya ka JAO Air New Transport Society dalam rekat ke 24/7 sisa nilai i bakantien ke jongpi kalong rekat ka kam dai tak katien ka 24/7 ni service ke jongpi